Yaki kinong Israel kat bau Netanyahu upen le jengmut ban penyo ya kabor san hima-hima. Daki pau hajar ngut kinong Israel kila yaki persya yo Benjamin Netanyahu. Ubadayu menteri rang badu jongkar ru Israel. Ha kane katayo. Ha kabakila khod yo baun hiar syukina. Kibitari ya ke kabaki yoi kum ke jing persiang jong un Netanyahu banne hakabor hakano kador hadin bolarai ban sedang biang ya ke jing terbom hagaza hakas ngithoding baladep wat habakim rau Israel kidang sa hakajaka belabu daka Palestina ka jing sanget thma kabaun Netanyahu lapen pra kan sa penlong ha kabakut ya ka jing pelai ya baro kinong syakem hanroi om syam lamon ban ya syakmat ban penkudno ya ka thma persya ya ka Gaza kumbalabu ha ka jingete ki jing hier thma lingsun mathma jong ka Israel ya ka Gaza kila dep penyap ya palat san spangut kinong Palestina baken thup ya ki ars pangut ki khenarit haki prasngi Henry kinong pej benia ki ong baka jing ngau khia naka benta kinong Palestina ki bala syapanyap hakate ka jaka bala bu kerpang kala jano na ki jing ngau khia jong kinong yakhi ki briu ki mengej badon kanu haka jing tmu ban peteng ya kathma omde na marka ka bakan mut na ka benta kinong Palestina kilong ki bom la ban yoi Henry haka kabakan mut na kabanta jongki bat ki nong syarabor ong unong pej benia sain perthei u ori Goldbergs haka Al Jazeera na Tel Aviv.